"I love you." Kane dei ka kyntien ba ki briew ki sngewtynnat ha ban ong. U kurim ïa ka kurim, u samla ïa ka samla, ki khun ïa la ki kmie ki kpa. Bad kane ka long ka kyntien kaba long popular haduh katta katta. Ka kyntien love hi ka dei ka kyntien kaba long popular haduh katta katta, ka kyntien kaba baroh ki sngewtynnat ban ïohsngew. Bad lada ym don ba ïeit ruh ka dei kata ba ki sngewsih. Bad haba don ba ïeit ki sngewbha haduh katta katta. Bad nga ngeit uwei pa uwei u briew u donkam ïa ka jingïeit. Namar khlem ka jingïeit u briew un ym lah ban im. Lada u briew um don ïa ka jingïeit, nga ngeit un sa long marwei, un sngew marwei. Bad u sngew beit ïa kata ka jingsngewsynei ïa lade bad u lah ban ïap noh ruh namar bym don jingïeit. Ki khun ki donkam ïa ka jingïeit na ki kmie ki kpa. U kurim u donkam ïa ka jingïeit na ka kurim bad ka kurim ruh na u kurim jong ka. Bad ka jingïeit hi ka dei kawei kaba teh song, ka dei ka jingïeit hi ka dei kawei kaba ka pyrthei hi ka donkam. Te dei hangta haba nga kren shaphang kane ka jingïeit, haba ong ka jingïeit, ka mut aïu pat ban ïeit? Ka mut aïu ban ïeit? Kata ka dei ka jingkylli ha kane ka sngi. Ka mut aïu ban ïeit? Hato tang ba shu ong "I love you" ka la biang? Hato ban shu ong "Nga ïeit ïa phi" bad phin ïohsngew ki jingrwai jingïeit lei te, ani ki jingrwai pyrthei lane ki jingrwai ba ngi ïohsngew shrum shaneng, ka theme hi ka dei beit ka jingïeit. Bad dei hangta ba haba don ka jingïeit ka ju don ruh ka jingkyntiew kurim, ka don ka jingkmen, ka don ka jingsngewtynnat. Namar ka dei ka jingïeit kaba pynlong kumta. Hynrei ha kane ka sngi ngam kwah ban kren ïa kata, hynrei nga kwah ban kylli kane ka jingkylli: Ka mut kumno ban ïeit? Ka mut kumno ban ïeit? Kane ka long ka jingkylli ruh kaba u Jisu u kylli u Petros. Phin da pule ka lynnong kaba 21 ka gospel ka jong u Ïoannis. Phin sa pule hi nangto naduh ka dkhot kaba 15 ter ter kaba u Jisu u kylli lai sien ïa u Petros: Me ïeit ïa nga, me ïeit ïa nga, me ïeit ïa nga? Bad u Petros u jubab ruh u ong: Trai, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, bad nga ïeit ïa me. Bad haba u Jisu u kylli lai sien: Petros, me ïeit ïa nga? Kaba u Jisu u kwah ban make sure: Petros, me ïeit shisha ne em ïa nga? Namar haba ïeit, ym dei tang ba shu ïeit, hynrei ka don ka jingmut kaba khraw. Haba ïeit kaba mut hi donkam ruh ban ai wat ïa la ka jong ka jingim, donkam ban sacrifice. Lada ïeit u kpa lane ka kmie, haba ki ïeit la ki khun ki donkam ban sacrifice ïa lade. Lada ka dei ban siew ïa ki bicycle lane ban thied jaiñ thied nep, bun sien ym don pisa shuh ïa lade, hynrei namar ba ïeit ïa ki khun ban pynbiang ïa ki, hap ban sacrifice lane hap ban lehnoh ïa lade namar ban pynbiang ïa ki khun ki kti. Te dei hangta u kurim ïa ka kurim lane kumta ha ka jingïadei, haba ong jingïeit, ka mut ha ka jingïeit donkam ban sacrifice. Ha ka jingïeit donkam ban sacrifice. Balei ba u Jisu u kylli lai sien ïa u Petros? Namar u Petros, shuwa ïa kane phin da pule ïa ki gospel ba u Jisu, haba u kylli ïa u Petros shuwa ïa kata, u ong sa kem noh ïa u nongsharai, un sa pynsaphriang ïa ki langbrot, kin ïa ïeh noh. U Petros u ong, ate Trai, u da kren skhem, u da kren shlur, u ong kiwei ki lah ban ïeit, hynrei nga te ngan ym ïeh da lei lei ïa me. Wat la me leit sha byndi, la me ïap ruh, u ong nga ngan long lem bad me, ngan long ryngkat bad me. Ba u Jisu hangta u ong, Petros, ma me hi men sa len nyngkong. Wat ju kren shongshit. Me hi men sa len lai sien shuwa ban riew u syiar ne shuwa ban un knieh u syiar. Phin da peit ïa ka jingim ka jong Petros ne kata ka jinglong jingim ka jong u, ka nature ka jong u ka long beit, ba long beit wut wut, u ba long shongshit beit khlem da pyrkhat ïa kaei kaba u kren lane hato u lah ne em ban fulfill ïa kata ka jingkren ka jong u. Kaba sngewtynnat ïa u Petros ka long haba u Jisu u khot Petros, Petros u leit beit kumto, u khlem pyrkhat da kaei ngan bam, da kaei ngan leh, ngan ong kumno ïa ka tnga ka jong nga, lane ngan bsa kumno ïa ka ïing ka sem. Haba u Jisu u khot, u leit la ka leit. U dei u Petros ruh ba kynthih na ka lieng sha ka duriaw, u khlem pyrkhat un ïaid kumno, u ïaid la ka ïaid. Tang ba kumta kein u khlem poi pat sha u Jisu, u ngam noh shuwa ba un poi sha u Jisu. U dei u Petros uba la ïalam ïa u sha u lum jong ka jingpynkylla dur, ba u Petros hi dei ma u ba ang ïa ka shyntur ban ong, to ngin ïa thaw noh lai tylli kita ki ïing trep, kawei ïa u Jisu, ïa u Moses bad ïa u Elijah. U kren shongshit bha bad haduh kaba khatduh phin i. Hooid, ki don ki bynta kaba u ïathuh ruh kaba dei, kumba u Jisu u kylli, me ong nga dei uei, bad dei u Petros hi uba ong me long u Khrist, u Khun jong U Blei ba im. Dei u Petros hi uba jubab ïa kiei kiei baroh. Bad haduh kaba khatduh duh, ha kaba la kem ïa u Jisu, ba u dei u Petros hi uba mait ïa ka shkor ka jong u Malkhus, uto u shipai. Bad u leh shlur haduh katta katta ban pyni ïa u Jisu ba u ïeit shisha ïa U Trai. Te dei hangta sa tang khyndiat por pat nangta, u dei pat u Petros hi uba len noh lai sien shisha ïa u Jisu. U Jisu ha kane ka por u kylli kine ki lai sien ka dei hadien ba u la mihpat. La ïap, u la mihpat, u wan ban ïakynduh ïa u Petros bad kine ki synran, bad u kylli ïa u Petros kane ka jingkylli, hato me ïeit ïa nga? Petros, me ïeit ïa nga? Simon Petros, me ïeit ïa nga? Bad u Simon haduh lai sien u jubab u ong, nga ïeit ïa me Trai. Trai u ong, haba me ïeit, nyngkong me hap ban bsa ïa ki khun langbrot jong nga, haba me ïeit, me hap ban ap ïa ki langbrot, bad kaba lai u ong to bsa biang ïa ki langbrot jong nga. Ka mut me hap ban bsa, me hap ban ap ïa kita ki langbrot. Bad u Jisu u ong ïa kine ki kyntien ka dkhot 18 ka ong, shisha shisha nga ong ha me, mynba me dang samla me la panpoh ïa lade bad me la ïaid kai kat shaba me mon. Hynrei ynda me la tymmen, men kner noh ïa la ki kti jong me, te uwei pat un pynpoh ïa me bad un bah ïa me kat shaba me mon. Jisu u kren shai hangne, ong Petros, baroh shi katta ha kaba me bud ïa nga ka dei tang ka jingïeit khynnah ka jong me. Bad me leh khynnah haduh katta katta. Me ïaid kat shaba me mon, me kren kat shaba me mon, me ong kat shaba me mon, me leh kat shaba me mon. Namar me ïaid da ka mon ka jong me kum u khynnah. Hynrei naduh mynta, ym dei shuh ma me Petros. Hooid, kan wan kata ka jinglong rangbah ha me, bym dei shuh ma me u ban ïalam ïa me. Hynrei u dei u Mynsiem jong U Blei u ban ïalam ïa me. U dei da uwei pat u ban panpoh ïa me, ka mut ban pynkup ïa me da kata ka bor. Ba mem leh shuh ïa kata kaba me kwah, hynrei uta keiñ un leh ïa kaei kaba u kwah ha ka jingim ka jong me, ba U Trai un pyndonkam ïa me. Bad dei hangta ba u Jisu u ong ïa ki synran, u ong to ap ha Jerusalem tad haduh phin ïoh pdiang ïa ka bor. Ynda u wan u Mynsiem Bakhuid ha phi, bad shisha kine ki la ap, bad ki la ïoh pdiang ïa ka bor, bad haba ki la ïoh pdiang ïa ka bor, u Petros shisha u la ïoh pdiang ïa kata ka jingshlur, kata ka jingïeit kaba shisha ïa U Trai. Ka jingïeit, ka ktien Greek ka don lai tylli kita ki meaning jong ka jingïeit, phin da peit, ka don ka eros, kaba mut ka erotic love, ka jingïeit samla ne ka jingïeit kurim. U kurim ïa ka kurim ne u samla ïa ka samla, kaba long ka erotic love ne ka eros. Ka jingïeit kaba ar ka dei ka philei ne philia, kaba dei ka jingïeit u khun ïa ka kmie ne u kpa ïa la ki khun, ka jingïeit para briew. Bad kaba lai ka dei kata ka agape love, ka jingïeit ka jong U Blei ïa u briew ne ka jingïeit u briew ïa U Blei, ka jingïeit kaba aiti lut. Te dei hangta ba U Trai u da kwah ba u Petros um dei tang ba shu ïeit da kata ka eros lane da ka philei, hynrei ban ïeit ïa u Jisu da kata ka agape love, da kata ka jingïeit agape, bad kata ka dei ka jingïeit ka sacrificial love. Haba me ong nga ïeit, kaba mut hi me hap ban sacrifice ïa lade na ka bynta jong nga. Dkhot ka 9, ïa kane u la kren te ba u da saham na ka jingïap kaba kumno yn pyndon burom ïa U Blei. Te dei hangta haba ïeit, hap ban aiti noh wat ïa la ka jong ka jingim. Bad dei hangta ba u Petros, hadien ba u la ïoh pdiang ïa u Mynsiem jong U Blei, um dei shuh u Petros uto u Petros uba nang khynnah ne u Petros uba ïaid mon, hynrei u dei u Petros uba la tymmen. Kam mut ba la tymmen, hynrei kaba mut hi u la rangbah ha kata ka jinglong jingim jong u keiñ. U la rangbah ha kata ka jinglong mynsiem ka jong u. U la rangbah. Bad dei hangta ba haduh ba u la dei ban ïap ruh, u Petros um khlem khuslai ban ïap na ka bynta u Jisu Khrist. Bad kane ka dei ka jingkylli ha kane ka sngi. Ka mut kumno ban ïeit? Ka mut ban ïeit ka dei beit ban aiti noh ïa lade na ka bynta uta uba ngi ïeit. Lada u kurim u ïeit ïa ka kurim, u hap ban sacrifice noh ïa lade na ka bynta jong ka. Lada ka kurim ka ïeit ïa u kurim, ka hap ban sacrifice noh. Lada u khun lane ki kmie ki kpa ïa ki khun, na ka jingïadei haba ong ïeit, ka kren beit ïa ka sacrifice. Lada phi ïeit shisha da ka jingïeit kaba dei kaba kynja Blei, ka kren beit ïa kata ka jingïeit kaba hap ban aiti noh. Dei hangta haba U Blei u ïeit ïa phi, haba U Blei u ïeit ïa nga, ym dei tang ba shu ong I love you, hynrei u ong nga ïeit bad nga aiti noh ïa la u jong u khun uba la kha marwei. Ba uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Ka mut ban ïeit ka dei ban ai. Ban ïeit ka dei ban ai ïa kata ka jingkñia. Te dei hangta phi ai jingkñia da kaei? Ka ktien jong U Blei ka ong ba ka jingkñia ka jong ngi ka dei beit da ka met ka jong ngi, ka jingim ka jong ngi. Ban aiti noh ïa ka met jong ngi, ka jingkñia kaba im, kaba khuid, kaba pynsngewbha eh ïa U Blei, kaba long ka jingshakri kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Lada ngi ong ïeit, te kaba mut hi ngi donkam ym shuh ba ngi ngin ïeit da kata ka jingïeit briew ka jong ngi, ka eros lane ka philei, hynrei ba ngin ïeit da kata ka agape love ïa U Trai. Namar kata ka dei ka jingïeit kaba khraw tam, ka jingïeit kaba ai bor tam ïa ngi ba ngi lah ban aiti noh wat ïa la jong ka jingim ka jong ngi na ka bynta uta uba ngi ïeit. Te dei hangta ba U Jisu u kylli u Petros, me ïeit ïa nga? U Petros u ong, nga ïeit. Bad dei hangta ba U Trai u ai u ïa kata ka jingshai. Ym dei shuh ma me u Petros uba dang leh khynnah. Lada me kwah ban ïeit ïa nga, hynrei yn pynkup bor ïa me, yn pynpoh ïa me, yn pynkup ïa me da kata ka bor ba haduh ba men da ïap ruh men ym sheptieng shuh na ka bynta jong nga. Te dei hangta ba la phi ong nga, I love you Jesus, phi donkam ïa ka bor ka jong U Blei. Namar ba phi ïoh ïa kane ka bor ban pynkup ïa phi da U Blei hi, phi lah ban sngewthuh ïa ka jingïeit ba phi kloi wat ban sacrifice noh ïa ka jingim ka jong phi na ka bynta U Blei. Lada ngi shu ong ïeit ïa U Trai, hynrei lada ngi ngim lah ban aiti ïa la ka jong ka jingim, kam don jingmut. Ban ïeit kaba mut hi ban len noh ïa lade, ban aiti noh ïa lade kum kata ka jingkñia kaba im kein ha U Trai. U Trai u ïeit ïa phi, bad u kylli kane ka jingkylli ïa phi ruh kane ka sngi, phi ïeit em ïa nga? La phi ong, I love you Jesus, duwai, U Trai un ai phi ïa kata ka bor ba phi lah ban ïeit shisha ïa U Trai. Kam myntoi ban shu ong, I love you Jesus, tang na ka rmiang shyntur kaba ka dohnud ka jngai. Ban shu ong tang ban shu pynsngewbha ïa U Trai. Hynrei U Trai u tip ïa ka dohnud jong phi. Te dei hangta un pynkup ïa phi da ka bor, un pynkup ïa phi da ka jingpynsleh U Mynsiem Bakhuid, ba phi lah ban ïeit ïa u haduh ka jingïap. U Trai un kyrkhu ïa phi. U Trai u donkam ïa ki briew shisha kiba ïeit ïa u. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Trai, nga duwai namar kine ki khun ki jong me. Hooid, ki ïeit ïa me Trai. Hynrei kin ym ïeit ïa me tang da kaba kynja doh, hynrei kin ïeit ïa me ko Trai da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingmut, da ka bor jong ki baroh. Ka jingïeit kaba kloi ban aiti noh la ka jong ka jingim ko Trai na ka bynta jong me, A Blei. Bad Trai, hooid ba kin aiti noh ïa ka met jong ki kum kata ka jingkñia kaba im, kaba khuid, kaba pynsngewbha eh ïa me ko Trai, kaba long kata ka jingshakri kaba kynja mynsiem ka jong ki. Nga duwai, nga da kyrkhu ba Trai ba ki briew kin ïeit shisha ïa me ko Trai. Namar me la dep ïeit shuwa ma me ïa ki. Bad Trai, nga da duwai, A Blei, ba ka jingïeit kaba janai ka shop noh ïa ka jingsheptieng baroh. Ngin ym tieng shuh ïa kiei kiei baroh lada ngi ïeit shisha ïa me ko Trai. Haleluia, ka jingïeit kaba janai. Trai, ai ba ka jingïeit jong ngi kan long kaba janai ko Trai ïa me. Nga da duwai, nga da kyrkhu Trai, kano kano ka bor asap, bor jingdum, ka bor doh, ka bor briew baroh kan kynriah. Ai ba ngin mad ïa kata ka jingïeit ka jong me ko Trai. Ngin mad ïa kata ka jingïeit, ngin absorb ïa kata ka jingïeit ka jong me. Trai, kaba me la ïeit shuwa ïa ngi, ba da kata kaba ngi ïoh diang ngi lah ban ai sha me ko Trai. Sha me ba ngin ai ruh sha ki briew, A Blei, ïa kata ka jingïeit Blei ka jong me Trai. Namar God is love. Ba U Blei u dei u jingïeit. Lada ngi la ïoh ïa me ko Trai, ngin nang ban ïeit ïa me, ba ngin nang ban ïeit ruh ïa ki para briew. Nga duwai, nga kyrkhu ïa kine ki khun baroh, A Blei, kane ka sngi kin absorb ko Trai, kin pdiang ko Trai, kin kjit ïa kata ka jingïeit na me, A Blei. Haleluia, ba kin nang ko Trai, ba kin long kiba dap, kin long kiba shlei da ka jingïeit ka jong me. Khnang ba ki lah ban ai, ban samlem ïa kata ka jingïeit sha kiwei pat. Nga duwai, nga kyrkhu, A Blei, ngi lang iwei pa iwei baroh kane ka sngi. Ka bor jingshun, ka bor ka jingisih, ka bor ko Kynrad jong u bymman baroh, Trai, hooid, kaba pynshrai, kaba pynjngai, A Blei, ïa ka jingïadei baroh kita ki duh noh. Nga kren ïa ka jingïeit ka jong me ko Trai, ka jingïasuk, ka jingïakmen ko Trai, bad ka jingïalong lang kawei, A Blei, ha ka ïing ka sem. Kano kano ko Trai, ka jingïatharai sniew, kano kano kata ka bor ka jingdum ka wan ban pynpait pynpra baroh ka kynriah. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, nga kyrkhu Trai, ka jingsuk ka jong me kan synshar, ka jingïeit ka jong me kan dap iwei pa iwei ko Trai ha kane ka por. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, nga ainguh. Amen bad amen. Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang pyndap ïa phi da ka jingïeit ka jong u, ba phi nang lah ban ïeit ïa U Trai, phi lah ban ïeit ruh ïa ki para marjan kum phi ïeit ïa lade. U Trai un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Amen.